Kajingan kini yang ne kalong kamdi bangi rap yo obi wan hapding ban bahaya ti ban wan yang ti kajing suk kajing ya jumut kajing ya song sungan yang ne kamdi kajing ya kan kajing ya bunut lada idi ya kajing kasung niya namar kadi kajing kebai senama iya por bedeng keng ne Andre lada idi bar ka kendero kamu keladi di anjing keladi itu ya kendau juga senang nomor mana saudar juga senang saudar juga senang manusia ulang bahkan ni kas jika bagi sak menta dan menar bola dan kontrai nomor ba la ai la donet yang ni dagi long salang daga bilik skut ni la pensiongan sa Henry lada idi kamu ila ditu ya fi nong pitru la tip bakla tetapi Henry tim la ban dafal kenap ni ngami kren irap ini no ya ini ngami irap ifiru irap Henry mangi kinongan hang ne ko por ngi ko ban penbai kita kajing ya kaja bat kajing ya peni laki jongkin ya bat laki jongkin nongrim menta kasingi hapadang ki arteli ki longyeng ki bedang deiru ki shibah yang hasem ki bana ka shnong kadhor ka bahap apo ka jingpet jingkmi jong usim ka hima nongklau Hariboy district ka badang hap ru apo ka jingpet jingkmi jong ka pathar khma police outpost ha ka bakhadu kala poisha ka jingyasuk yasan namar ka jingshim khia jong ki borshnong ban penbet ya ki neki kunrum kenram ki balami ki jingya ka ja na ka por sha ka por hapdeng ka ying ka sem jong uba heton so khwai bat ka ying ka sem jong uba result so khwai ya kene ka jing penbet ke balawan da ki borshnong kalalong hadin baka ying ka sem jong uba heton so khwai kalabu da ka jing ujor hakmat ka dor barshnong halor ka jing pom jong uba result so khwai hadu khat ar tenrai ki ding ki bakentup ya ki ding ki balahe bat ki badang khamren kataru kalaja hakasngi World Environment Day hakasngi sajan ke baladep kata hakasantarik ubnajun ahrajar arpaway namar bakala don ka jingya ka ja ka baman ka por hapdeng ki neki arteli ki longyeng ha ki por bat kisnem ki baladep ha kene ka sin ka bamantapat kane ka jing ka ja kalami hadin ka jingsha pom jong kite ki ding ki ba uba heton ulathung ha ka jaka jong uba risol khat ar bat khat laisnem manshwa u sordar jong ka shnong kadhor uba kharlin so khwai haba penkut ya kene ke jingya penbet ya kene ke jingya kaja ula ong bakane kende ke jinghikai na kamenta ki weipat bakam de banja biang pat hadin ha kene ke sngi laidon langru uba shanbor so khwai ubdeu secretary shnong badru ki katto kane ki dikhot jong ke executive committee ka dorbar shnong kunthubru ya ki riurang ba jong ka shnong bad kite ki arteli ki longyeng nangta usamla Alfred Langdo ubdeu president ka seng HYC Ribhoi Sepngi circle malang liang jol di forest, mana liang jol di balai, berkunjung ngai kublai ya ki dekat barak ke belawan hangai kepor, ban penbek, ya putsang, bat nak liang aji kumar ya kini ki areng mamla, tengi la poi sa bukut, bat ngilap wanra sa kajing bah, bro areng mamla, hangai kepor, te nak liang jong utau nong pomeuding, bat ulah siu ya kata kapisa, high kit riding. Sana jaran ka hakmat jong peba te ngadap da kajing dokumen ke bakrau man pau ya pi da kajing kirkya jong pi ki member bat da kajing kirkya jong pi ki long ba kum ki noyalam ki office ki ba fer balawan hasno dungi mta kasngi bat nga aing kerman ba chini chikmat ba kasno jungi kan long no ka ba chungsup chungsan bat kebayai syafrang hagiang jong kenying ba ma kana kana gaji kelmar bat ngam kwa ban poi sana sino ya kana kam ibarit hare kade kami kam sam kam song kam thau jungi bat ngila ban ba ya kini ambro arliang ban nga aingu ya blei kam tam bola persat ya kam sim bangi de ki kristan bat ula persat ini nam ta banya ikam ba baro